jingshisha. Hangne ha pyrthei dap tang ki jingman, dei tang Jisu u lok ba shisha. To wat die noh ïa ka jingshisha. Ktien U Blei ka la ïathuh lypa. Ïeng skhem ha ka bor ïa ngi un ai, haduh ba jingim ka la wai. Ïeng skhem ha ka bor ïa ngi un ai, haduh ba jingim ka la wai. Haduh ba jingim ka la wai. To ngin ïa duwai. Ko Kpa jong ngi ba ha bneng, nga ainguh eh ïa me ko Trai namar kane ka por kaba kordor eh, haba me la shah ïa nga u shakri uba rit eh u jong me, ba ngan don ha kane ka por ryngkat bad ka jingïaseng samla KJP Synod Sepngi lyngba ka Kut News TV, ban ïasam lem ïa ka khubor ka ktien ka jong me ha kita baroh kiba peit, kiba sngap, kiba shahshkor ïa ka. Nga da duwai namar kata, Blei, isynei, kyrkhu, pynkyntang ïa la u jong shakri bad ïa kita baroh ruh kiban sngap ïa ka, khnang ba kan long ka jingkyrkhu, kan long ka bor ïa ka jingim ba kynja mynsiem. Nga pynkyntang noh ïa lade bad ïa ki baroh kiba ïohsngew ïa ka. Pdiang ïa ka jingduwai ha ka kyrteng Jisu ngi pan. Amen. Kaba nyngkong eh nga ainguh ïa U Blei ba lyngba kane ka channel Kut News TV jong ka jingïaseng samla KJP Synod Sepngi, nga ïoh ïa kane ka lad ba ngan ïeng ha kane ka por ban ïasam lem ïa ka khubor babha lane ka Good News na ka ktien ka jong U Blei. Nga ai khublei kyrpang ruh ïa ka Kut News TV bad ki nongkitkam ki jong ka baroh kiba la ai ha nga ïa kane ka lad bad ïa kane ka bynta ba ngan ïoh ban ïeng ha kane ka por. Bad nga ai khublei kyrpang ruh ïa ka Kut News TV kaba la ju shim khia na ka por sha ka por ban pynbit pynbiang bad ban wanrah ïa ki khubor babha lyngba kane ka channel man la ka sngi. Bad nga ngeit ba ka la long shisha ka jingkyrkhu ïa phi baroh kiba ju ïeit ban peit bad ban sngap ïa ka khubor jong U Blei lyngba kane ka channel. Ha kane ka por, hashwa ba ngin sa ïa poi sha ka khubor, nga shim ruh ïa kane ka kabu lane kane ka lad lyngba ka Kut News TV jong ka jingïaseng samla KJP Synod Sepngi ban ai khublei ïa phi iwei pa iwei baroh kiba peit ïa kane ka channel ha ka kyrteng ka jong U Trai bad U Nongpynim ba ïeit eh jong ngi, U Jisu Khrist. Ka jingkyrpad ka jong nga ruh ha kaba kum kane ka por ka long, sngewbha ïa shah lem bad nga shipor ban sngap aïu U Blei u don ban kren lyngba ka ktien ka jong u na ka bynta jong nga bad na bynta jong phi iwei pa iwei baroh. Bad ka khubor kaba nga kwah ban wanrah hapdeng jong ngi ha kane ka por ka long shaphang kawei ka jingai kaba kordor eh bad kaba donkam tam lane kaba donkam eh ha ka jingim ka jong ngi iwei pa iwei baroh. Bad kata ka long shaphang ka jingstad ba ïoh na U Blei. Ka jingstad ba ïoh na U Blei. Kaba nga la pynshong nongrim ïa kane ka khubor na ka kitab jong ki Proverb ka lynnong kaba 4 ka dkhot kaba 7. Kane ka dei ruh ka Proverb ka jong u Solomon kaba ong, ka jingstad ka long kaba kongsan, to ïoh te ïa ka jingstad. Bad da kiei kiei ruh kiba me don, to ïoh ïa ka jingshemphang. Ka jingstad ka long kaba kongsan, to ïoh te ïa ka jingstad. Bad da kiei kiei ruh kiba me don, to ïoh ïa ka jingshemphang. Haba ngi pule ïa kane ka ktien ka jong U Blei, kane ka Baibl, ngi shem ba ka jingstad ba ïoh na U Blei ka long kum u shabi ba ngi lah ban rung sha ka jingim kaba suk, kaba kmen bad kaba jop. Solomon haba u la shimti ïa ka khet syiem na u kpa jong u Dabid ban synshar ïa ka Jerusalem halor ki Israel, U Blei ruh u la shem sngewbha ïa u Solomon, namar u la ju ai ki jingainguh thang kiba kordor ha khmat jong U Blei. Ong kane ka ktien ka jong U Blei, lada ngi pule ha ka kitab kaba nyngkong Ki Syiem, ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba nyngkong ter ter, bad kumjuh ka kitab kaba ar Ki Chronicle, ka lynnong kaba nyngkong ter ter. Kane ka Baibl ka ïathuh ba U Blei u la paw ha u Solomon ha ka jingphohsniew mynmiet. Bad u la ong ha u, to pan kaei ngan ai ha me. To pan kaei ngan ai ha me. Te u Solomon u la ong ha U Blei, to ai ha nga mynta ïa ka jingstad bad ka jingtip, ba nga lah ban leit shabar bad ban wan shapoh ha khmat une u paidlang, ban ithuh ruh ïa kaba bha bad ïa kaba sniew. Namar uei uba lah ban synshar ïa une u paidlang jong me uba bun katta katta, ong Solomon ha khmat jong U Blei. Ong kane ka ktien ka jong U Blei ba kata ka jingkren lane kata ka jingpan ka jong u Solomon ka la pynsngewbha eh ïa U Blei. Ka la pynsngewbha eh ïa U Blei. Namar ba u Solomon u la pan ïa kaba kum kane ka jingpan, kaba nga pyrkhat ba wat U Blei ruh um shym poi pyrkhat ba un sa pan ïa kaba kum kane ka jingpan. Bad kata ka jingpan ka jong u ka la pynsngewbha ïa u. Bad U Blei u la ong ïa u, namar ba me la pan ïa kane, bad ba mem shym la pan ïa lade ban im slem, lymne mem shym la pan ka spah ïa lade, lymne mem shym la pan ïa ka jingim ka nongshun jong me, hynrei me la pan ïa lade ka jingstad bad ka jingtip kumno ba men lah ban synshar u paidlang jong nga. Kumta, ong U Blei, ngan ai ha me ïa kata kaba me pan. Kata ngan ai ha me kata ka dohnud kaba stad bad kaba shemphang, kaba yn ym don shuh kum me mynshuwa jong me, lymne hadien jong me yn ym mih shuh uba kum me. Bad kaba kham sngewtynnat shuh shuh ka long ruh ba U Blei um shym ai ha u Solomon tang ïa ka jingstad bad ka jingshemphang. Hynrei namar ba u la shem sngewbha eh ïa kata ka jingpan ka jong u Solomon, ong kane ka ktien ka jong U Blei, te U Blei u la ong ha u Solomon, te nga la ai ruh ha me ïa kata kaba mem shym la pan, kata ïa ka spah bad ka burom ruh. Kumta, ong kane ka ktien ka jong U Blei, ba yn ym don shuh kiwei ki syiem kum me ha ki sngi jong me baroh, ong U Blei ïa u Solomon. Kaba sngewtynnat shuh shuh haba ngi pyrkhat bad haba ngi pule ïa kane ka ktien ka jong U Blei bad ïa ka history jong jingsynshar ka jong u Syiem Solomon, katkum kane ka ktien ka jong U Blei, ngi shem ba ym shym don kano kano ka thma ne ka jingleh thma ha ka por ka jingsynshar ka jong u Solomon. Kumta la tip ruh ïa u Solomon kum uta u syiem jong ka jingsuk, King of Peace. Namar balei? Namar balei ba la khot ïa u u syiem jong ka jingsuk? Namar ba u la synshar ym da ka bor ka jingstad lade. Namar ba u la synshar ym da kata ka jingstad ba u ïoh na kane ka pyrthei. Hynrei namar ba u la synshar da ka jingstad ba u la ïoh na U Blei, kumta u la ïoh ïa kane ka kyrdan kum u syiem jong ka jingsuk, ba kam shym don kano kano jingïaleh ha ka por ba u synshar ma u. Ki para bangeit ba ïeit, ki lok kiba kordor, lada ïa ka ri bad ka jaitbynriew ka jong nga ka jong phi, ïa ki shnong ki thaw, ki sem ki jong ngi la synshar da ka jingstad ba ïoh na U Blei, nga ngeit ba kan long ka jingsuk ha ka ri, ha ka jaitbynriew, ha ki sem, ha ki shnong ki thaw, ha ka jylla ka jong ngi. Lada la ïoh shisha ban synshar da ka jingstad ba ïoh na U Blei, nga ngeit ba tang ka jingsuk suda kan wan. Kumba ka la long ha ka por ba u Solomon Syiem u synshar. Ki lok ba ïeit, ainguh ïa U Blei ba u Syiem Solomon haba u la ïoh mad ha lade ïa kine ki jingstad ba u ïoh na U Blei, u la hikai ruh ïa la ki jong ki briew ki jong u ki khun Israel. Bad nga sngew ba kane ka long ruh kawei ka khubor bad ka jinghikai kaba khraw eh na ka bynta jong nga bad na ka bynta jong phi. Ba ka jingstad ba ïoh na U Blei ka long kaba donkam eh bad kaba kongsan tam ha ka jingim ka jong ngi iwei pa iwei baroh. Bad ka jingkylli mynta ka long, kaei kane ka jingstad bad ka jingshemphang ba ïoh na U Blei? Ngin ïa kylli. Ngin ïa peit ha kane ka por. Ka Bible Dictionary ka batai ba kane ka jingstad bad ka jingshemphang ba ïoh na U Blei ka long ka jingsngewthuh ïa kiei kiei kiba shisha. Ka long ka jingsngewthuh ïa kiei kiei kiba hok. Ka dei ka jingsngewthuh ïa kiei kiei kiba ïaineh. Lada yn buh ha kiwei pat ki kyntien lah ban ong ba u briew ne ka briew kaba ïoh ïa ka jingstad bad ka jingshemphang na U Blei ki long kiba nang ban jied ïa ka jingjied kaba dei. Kumta, lada u briew ne ka briew kim nang ban jied ïa kaba dei, bad ki jied ïa ka bym dei, ki jied ïa ka bym hok, ki jied ïa ka bym khuid, ka bym shisha, bad kiwei kiwei ki jingjied kiba bakla, kita baroh kim wan na U Blei. Namar kim shym jied katkum ka mon ka jong U Blei. Namar kim shym jied katkum ka jingkwah ka jong U Blei. Ka jingstad kaba ngi ïoh na kane ka pyrthei, lada kim dei katkum ka mon ka jong U Blei, kim dei ka jingstad na U Blei. Kumta kane ka Bible, kane ka ktien ka jong U Blei, lada ngi pule ha u Jakob ka lynnong kaba 3 ka dkhot kaba 13, u Jakob u kylli bad u jubab ha kane kajuh hi ka dkhot ïa kane ka jingkylli bad ka jubab. U ong, uei uba stad bad uba shemphang hapdeng jong phi? Kata ka long ka jingkylli. Uei uba stad bad uba shemphang hapdeng jong phi? U ai ha kane kajuh ka dkhot ïa ka jubab, kata ka long, to un da pynpaw da ka jinglong babha jong u ïa kita ki jingleh jong u da ka jingjemnud ka jingstad. Bad ha ka dkhot kaba 17 kane kajuh ka lynnong kaba 3 u ong, hynrei kata ka jingstad kaba na jrong ka long nyngkong kaba khuid, ynda kumta kaba suk, kaba shah jem, kaba ngeit eh, kaba dap da ka jingsynei bad ki soh babha, kaba khlem ñiew shiliang khmat bad kaba khlem arsap. Kata ka dei ka jingstad kaba ïoh na U Blei. Ki don hynñiew tylli ki mat hangne kiba u Jakob u ïathuh ïa kita ki jingstad bad ïa kita ki jinglong kiba ngi lah ban ïoh na U Blei. Kaba nyngkong u ong, kata ka jinglong kaba ïoh ïa ka jingstad na U Blei ka long, kaba nyngkong kaba khuid, kaba ar kaba suk, kaba lai kaba shah jemnud, kaba saw kaba ngeit eh, kaba san kaba dap da ka jingsynei bad da ki soh babha, kaba hynriew kaba khlem ñiew shiliang khmat, bad kaba hynñiew u ong kaba khlem arsap. Bad ha kane ka por nga kwah ban wanrah tang ïa kine ki saw tylli ki mat kiba ha khmat eh, kiba long kum ka khubor na ka bynta jong nga bad na ka bynta jong phi baroh. Na kine ki hynñiew tylli ki mat kiba long ki soh jong ki jingstad, ban ym shim ïa ka por, ngan shim tang ïa kine ki saw tylli kiba ha khmat eh. Kita ki long, kaba nyngkong ong u Jakob ba ka jingstad kaba ïoh na U Blei ka dei ban long kaba khuid. Ka dei ban long kaba khuid. Ka jinglong khuid ne ka jingim kaba khuid ka long kaba ha khlieh tam, ka long kaba halor tam. Namar kane ka long ka tynrai jong ka jinglong U Blei. Ong ka ktien ka jong U Blei, na pule 1 Petros ka lynnong kaba nyngkong ka dkhot kaba 15, 16, ka ong kumne: Kumta uta uba la khot ïa phi u long uba khuid, to long ma phi ruh kiba khuid ha ka jinglong jingim baroh. Naba la thoh, to long phi kiba khuid namar ma nga nga long uba khuid. Kata ka dei ka jingong ka jong U Blei, ka jingkwah ka jong U Blei ïa kita ki nongbud ki jong u, ïa ki briew ki jong u, ki jingthaw ki jong u. Namar ba U Blei u long uba khuid, u kwah ruh ïa nga bad ïa phi ba ngin long kiba khuid ha kiei kiei baroh. Ka jinglong ba pyrshah ïa kane ka jingkhuid ka dei ka jinglong jingim ka bymkhuid. Haba don ka jingbymkhuid ka pynpaw ka jingdon u bymman, ka jingdon ka jong u Soitan ha ka jingim ka jong ngi. Ban pynwit, ban pynthut bad ban khanglad ruh ban leh ïa kiei kiei kiba bha ha ka jingim ka jong ngi. U khanglad ban leh ïa kiei kiei kiba dei mynsiem. Namar haba u mynsiem bymman u synshar, kwah ban leh tang ïa kiei kiei ki bymkhuid ha ka jingim ka jong ki. Bad kane ka jinglong bymkhuid kan lam ruh sha ka jingïap kaba bymjukut. Hynrei haba don ka jingkhuid, hangta don U Blei. Haba don U Blei, hangta ka jingbha ka don. Haba don U Blei, ka jingsuk ka don. Haba don U Blei, ka jingkmen ka don. Haba don U Blei, ngi ïoh mad lypa ïa ka jingsuk naduh na kane ka pyrthei. Haba don U Blei, ngi ïoh mad lypa ïa ka jingkmen naduh na kane ka pyrthei. Paralok ba ïeit, ki para mynsiem kiba kordor ha U Trai, ngi im ha ki sngi ba ka jingkhuid ha ki kam ki jam, ha ka synshar ka khadar, ha ka shongkha shongman bad ha kiwei kiwei ki kam, ka la nang hiar arsut, ka la nang hiar arsut bad ka la nang hiar dor kane ka jinglong khuid ha kine ki sngi. Kat nang mih ki sngi ngi ïohi ba ka la nang hiar, ka la nang hiar kane ka jinglong khuid. Kumta ka jingkhot ïa nga bad ïa phi ka long ba ngi donkam eh ban pan na U Blei, ban ïoh ïa kane ka jingstad na u, khnang ba ngin lah ban long kiba khuid ha kiei kiei baroh. Namar kane kawei ka lynti ne u mawjam kaban lam ïa nga bad ïa phi sha ka burom ka jong U Blei. Namar kane ka jingkhuid ka long kawei ka lynti kaban lam ïa nga ïa phi ba ngin ïohi ïa ka hima ka jong U Blei. Kane ka jingkhuid kan ïalam ruh ïa nga ïa phi ba ngin ïoh ïa kata ka jingim kaba bymjukut. Trai Jisu u ong ha u Mathaios ka lynnong kaba 5 ka dkhot kaba 8, suk kiba khuid ha ka dohnud, naba kin ïohi ïa U Blei. Ki lok ba ïeit, lada ngi kwah ban ïashem bad U Blei, lada ngi kwah ban ïohi ïa U Blei ha kata ka sngi kaba khadduh haba u la wan shaw noh ïa ngi, ka donkam ïa ngi ba ngin pynkhuid ïa ka dohnud ka jong ngi. Namar kane ka pyrthei kaba ngi shong ka dei ka jaka kaba ngin pynkhreh ïa kata kaban sa wan. Te lada naduh nangne na pyrthei ngim long kiba khuid, ngin ym ïohi ïa U Blei, ngin ym ïoh shong lem bad U Blei ha kata ka jaka kaba la pynkhreh na ka bynta jong uwei pa uwei baroh. Kaba ar, ong u Jakob, ka jingstad ba ïoh na U Blei ka wanrah ïa ka jingsuk. Ka jingstad ba ïoh na U Blei ka wanrah ïa ka jingsuk. Ki lok ba ïeit, ki para mynsiem kiba kordor, kiba peit ïa kane ka channel ha kane ka por, ngi im ha ki sngi ha kaba ka jingsuk kam don shuh. Da la ki jong ki khmat, da la ki jong ki shkor, ngi ïohsngew. Dap sa tang ki jingïaleh ma kynti suda kat shaba phai. Ki jingïaleh ki mih naduh na ïing haduh habar. Ngi ïohi kine ki sngi u kpa u ïaleh ïa la ka jong ka kmie, ka lok ïa la u jong u lok, ki khun ïa ki kmie ki kpa, u para ïa u hynmen, u hynmen ïa u para, kawei ka ïing ïa kawei pat, kawei ka jaitbynriew kawei pat ka jaitbynriew, kawei ka niam ïa kawei pat ka niam, kawei ka hima ïa kawei pat ka hima, kawei ka ri ïa kawei pat ka ri. Sa tang ki jingïaleh suda kine ki sngi kat shaba phai. Ym don shuh ka jingshongsuk. Ki lok ba ïeit, ki para mynsiem kiba kordor, balei kine kiei kiei baroh ki mih ha kine ki sngi kiba mynta? Bad ka jubab kaba shai ngi don na kane ka ktien ka jong U Blei ka long, namar dei na ka pop jong khun bynriew. Ka dei ka pop ka jong nga, ka pop ka jong phi, kaba pynmih ïa kine ki jingïaleh ma kynti ha kine ki sngi kiba mynta. Ka ktien ka jong U Blei Mathaios 24:12 ka ong, te namar ba ka pop ka la nang man bun, ka jingïeit jong kiba bun ka la nang man khriat. Ka jingïeit kam don shuh. Ka pop ka la nang man bun. Namar ki pop ki jong ngi kaba ngi leh ha sla jong ka pyrthei. Ki lok ba ïeit kiba kordor, ha kaba kum kane ka por, ka jingkylli mynta ka long, kumno ngin leh ba ngin lah ban wanrah pat ïa ka jingsuk bad ïa ka jingpynïasuk hapdeng kane ka pyrthei kaba dap tang da jingleh suda? Bad nga sngew ban ong ba da ka bor ka jong ngi ki briew da lei lei ngin ym lah. Nga sngew ba da ka bor ka jong ngi, da ka jingstad jong kane ka pyrthei kaba ki wad ha kine ki sngi ban wanrah ïa ka jingsuk, nga sngew ba kan ym wanrah ka jingsuk lano lano ruh. Lymda ngi ïoh ïa ka jingstad na U Blei. Lada ngim ïoh ïa ka jingstad na U Blei. Kumta ka jingkhot ïa nga bad ïa phi ka long ba ngi donkam eh ban pan na U Blei, ban ïoh ïa ka jingstad na u ha ka jingim ka jong nga bad ka jingim ka jong phi. Bad na ka bynta ki briew baroh, khnang ba ngin long bad kin long ki nongpynïasuk ban wanrah pat sa shisien ïa ka jingsuk bad ïa ka jingpynïasuk hapdeng kane ka pyrthei kaba dap tang jingïaleh suda. Jisu u hikai ïa ki nongbud jong u. Da i pule ha u Mathaios ka lynnong kaba 5 ka dkhot kaba 9 u ong, suk kiba pynïasuk, naba yn khot ïa ki ki khun U Blei. Suk kiba pynïasuk, naba yn khot ïa ki ki khun U Blei. Bad Jakob ka lynnong kaba 3 ka dkhot kaba 18 u ong, te ïa u soh ka hok la bet ha ka jingsuk ïa kita kiba pynïasuk. Kaba lai, u Jakob u ong ka jingstad kaba ïoh na U Blei ka long kaba shah jemnud. Ka jingstad kaba ïoh na U Blei ka long kaba shah jemnud. Ka ktien jemnud ka pyni ïa ka jinglong jai jai. Ka ktien jemnud ka pyni ïa ka mynsiem kaba dap tang da ka jingkmen. Ka mynsiem jemnud bad ka jingjai jai barabor ka pynlah ïa u ne ka briew ban da pynshong dor ne pynshong nia shuwa ban kren ne ban leh ïa kano kano ka kam. Kita ki dei ki briew kiba jemnud. Ngi im ha ki sngi ba ngi ïohi ïa kata ka jingshah jemnud kam don shuh. La ha long ka long ha ïing ne habar. Haba kren kiwei shi kyntien la mih ar lai kyntien. Ba tang shu bakla kren ruh la poi ha ka jingïabyrngem, ka jingïashoh ïadat bad haduh ka jingïapynïap. Ym salia shuh wat u dei uba ha ïing la jong, u dei para shnong para thaw, u dei ba ithuh ithaw ruh ym salia tang namar ka jingeh rang jong kane ka dohnud. Namar ka mynsiem jong ka jingïaishah ka jingjemnud kam don shuh. Kumta ki lok ba ïeit, ngi donkam eh ban pan na U Blei ba ki briew baroh kin ïoh ka jingstad na u, khnang ba un lah sa shisien pat ban wanrah ïa ka mynsiem jong jingïaishah ka jingjemnud ha kiei kiei baroh, khnang ba ngin ïoh jingsuk ha kane ka khyndew. Kumba ong Jisu, haba ngi pule ha u Mathaios ka lynnong ba 5 ka dkhot kaba 5 u ong, suk kiba jemnud naba kin ïoh ïa ka khyndew. Suk kiba jemnud naba kin ïoh ïa ka khyndew. Ka jingjemnud ka long kaba kordor, ka long kaba donkam eh ïa ka jingim ka jong ngi. Namar ngin long ki briew kiba suk katba dang shong ei ha sla jong ka pyrthei. Kaba saw, Jakob u ong ba ka jingstad ba ïoh na U Blei ka long kaba ngeit eh. Ka jingstad ba ïoh na U Blei ka long kaba ngeit eh. Kaei kane ka jingngeit? Kaei kane ka jingngeit? Ka ktien ka jong U Blei, ngi pule ha ka shithi sha ki Hebru ka lynnong kaba 11 ka dkhot kaba nyngkong, ka ïathuh ïa ngi ba ka jingngeit ka long kata ka jingsngew skhem ïa kita kiei kiei kiba ngi kyrmen. Kata jingtynjuh lane ka test ïa kiei kiei kiba ki bym ïohi. Ka test ïa kiei kiei ki bym ïohi. Ki para bangeit ba ïeit, ki lok kiba kordor. Ki para bangeit ba ïeit, ki lok kiba kordor. Ka jingngeit ka long ka stieh lane ka shield ban ïada ïa nga bad ïa phi na ki sum ba meh ding ki jong u Soitan. U Soitan man ka khyllipmat u ap thap ïa nga bad ïa phi. Tang kumno ba un ïoh ban siat da ki khnam, da kita ki sum ba meh ding ki jong u. U da thew ban siat bad ban thew, bad ban tuh noh ïa kine ki jingngeit kaba ngi la don ha u Jisu Khrist uba U Trai. Kumta u Apostol Paul ha ka shithi ka jong u kaba u thoh sha ki nong Ephesos u ong, to phin shim ha lade ïa ka stieh ka jingngeit, da kaba phi lah ban pynlip ïa ki sum ba meh ding ki jong u bymman. Da kaba phi lah ban ïaleh bad ban pynlip ki sum ba meh ding ki jong u bymman. Da kaba phi lah ban pynlip ïa ki sum ba meh ding ki jong u bymman lane u Soitan. Ong Ephesos ka lynnong kaba 6, ka dkhot kaba 16. Namar u Soitan u tieng bad u kyiuh bad u kloi ruh ban phet noh lada u ïoh u tip bad u ïohi ïa u briew uba don ka stieh ban ïada da ka jingngeit ha U Trai. Kumta ka dawa na nga, ka dawa na phi, ba ngi donkam eh ban duwai, ban pan bor na U Blei ba un ai ha ngi kata ka jingstad kaba na u, khnang ba ka jingngeit ka jong nga, ka jingngeit ka jong phi kan da skhem, ha kaba ngin lah ban pynlip ïa ki sum ba meh ding ki jong u bymman lane jong Soitan, uba wan ban ap thap, uba wan ban ïaleh man ka khyllipmat ha ka jingim ka jong nga, ha ka jingim ka jong ngi. Namar kata, ki lok ba ïeit, ki para mynsiem kiba kordor, ngi dei ban kieng ïa ki jingkieng atiar ki jong U Blei da ka jingngeit. Namar dei tang da ka bor jong ka jingngeit ngi lah ban pynlip ki sum ba meh ding ki jong Soitan. Te namar kata to U Blei un isynei ban kyrkhu ïa kane ka khubor. Bad ïa phi baroh kiba sngap bad peit ïa kane ka channel jong ka Good News TV ha kane ka por, kaba khot, kaba pynkynmaw ïa nga bad ïa phi ba ngi donkam eh ïa ka jingstad ba ïoh na U Blei. Namar dei tang ma ka kaba long kum u shabi ba ngi lah ban rung sha ka jingim kaba suk, kaba kmen bad kaba jop ha kiei kiei baroh. Lada ngim ïoh ïa ka jingstad na U Blei, da lei lei ngin ym ïoh jingsuk. La ka synshar ka khadar, la ha ki shnong ki thaw, la ha ki ïing ki sem ki jong ngi kiba synshar ïa la ki jong ki khun ki kti, lada ngim ïoh ïa ka jingstad na U Blei, ngin ym ïoh ïa ka jingsuk da lei lei. Namar kata ngi donkam eh ban duwai jur ha khmat jong U Blei ba un ai ha nga, un ai phi ïa kata ka jingstad na U Blei. Namar haba ngi ïoh ïa kane ka jingstad na U Blei, ngin ïoh mad shisha ïa ka jingsuk naduh nangne na pyrthei. Bad ngin sa ïoh mad ïa kata ka jingkmen ruh lawei ha bneng. Te to U Blei un kyrkhu, U Blei un ïarap, U Blei na ka bynta ka burom ka jong u. Amen. Ngin ïa duwai. Ko Kpa jong ngi ba ha bneng, ainguh eh ïa me ko Trai namar kane ka por kaba kordor eh, ha kaba me la ïalam bad me la kren lyngba jong nga u shakri barit jong me ïa kane ka khubor ba ngi donkam eh ïa ka jingstad kaba na me. Namar dei tang kane kaba wanrah ïa ka jingsuk hapdeng kine ki sngi jong ka jingbymsuk, kaban wanrah ïa ka jingkhuid hapdeng ki sngi jong ka jingbymkhuid, kaban wanrah ban pynkhlaiñ ïa ka jingngeit hapdeng jong ka jingtlot jong ka jingngeit. Ïarap namar kata ïa ngi iwei pa iwei baroh ba ngin ïohi ïa lade kumba ngi long. Bad ba ngin sngewthuh ruh ko Trai ba ngin nang ban wad ïa ka khmat ka jong me, ngin pan ïa ka bor na me, ba ngin ïoh ïa ka jingstad kaba wan na me, khnang ba sa shisien pat kane ka ri, kane ka jylla bad ka pyrthei baroh kawei kan ïoh mad ïa ka jingsuk. Sngew ka jingduwai, naba kyrteng Jisu ngi pan. Amen.